khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longïing na Kerala ka la lait im na ka jingjia ba shyrkhei jong ka jingthombor ki lehnoh ha Pahalgam, Jammu and Kashmir. Tang na ka daw ba ka thang mluh ka doh blang kaba ki leit bam ha kawei ka jaka bam kaba pynslem noh ïa ki ban leit sha Pahalgam, namar ki nongtrei ka jaka bam ki pynkhreh noh da kawei. Kane ka longïing kaba don 11 ngut kaba dei na Kochi, Kerala, ki la pynlut por ar sngi ban shangkai ha Srinagar, hashwa ba kin leit sha Pahalgam. Ha ka sngi ba don kane ka jingjia ki la don kumba 2 kilometer na ka jaka ba jia kane ka jingjia, ha kaba ki la ïohi ïa kumba 10 haduh 20 tylli ki kulai ki la mareh kulmar. Ka Lavanya kaba dei na kiwei ki dkhot jong kane ka longïing, ka la ïathuh ba ki la thmu ban leit kai ar sngi ha Pahalgam. Ngi dang don ha ka lynti ban leit sha Pahalgam, bad ngi la poi ha ka jaka kaba jngai sa tang 2 kilometer na ka jaka ba jia kane ka jingjia, ha kaba ngi ïohi ïa ki kulai kiba mareh kulmar. Kumta ngi la don ka jingsuba sniew ba don kaei kaei ka jingjia ha kane ka jaka. Ka la ong ruh ba nyngkong ki dang mut ba don ka jingtwa khyndew, hynrei hadien ki la sngewthuh ba kam dei kumta. Kumta ki la rai ban phai dien noh na kane ka jaka. Ka la ïathuh ba ki don ki briew kiba ïathuh ïa ki ba ka don ka jingïania hapdeng ki CRPF bad ki nongjngohkai. Kumta ki la mut ban leit beit ha kane ka jaka. Hynrei hadien ki la rai ban ym leit shuh. Wat la katta ruh ki la leit kai kham sharum kata ka jaka ban shon dur, khlem tip ei ei ba ka don kata ka jingjia ba sngewsih. Hadien ki la ïohi ïa kawei ka longkmie kaba la ïam, kaba ïaid ryngkat bad ki CRPF. Hangta ki sa sngewthuh ba ka don kaei kaei ka jingjia kaba sniew, la ïathuh ka Lavanya. Ki paralok bad ki bahaïing ki la phone ïa ngi da ka jingsngewkhia haba ngi don ha kata ka jaka. Bad haba ngi la peit ïa ki khubor ngi sngewthuh ba ngi la lait im na kane ka jingjia ba shyrkhei ka la bynrap. Ka Lavanya ka la ai khublei ïa u kurim jong ka bad ïa ki nongtrei jong ka restaurant na ka bynta ka jingpynslem kaba la pynlong ïa ki ban lait na ka jingma. Ka la ïathuh ba u kurim jong ka u la ong ban sangeh ha kawei ka jaka bam, ban bam ja sngi hangta, bad ki la pynlut por kumba shi kynta shiteng hangta. Ka doh blang kaba ngi la bthah ka long kaba kthang mluh palat, bad ka don bun ki shyieng, kaba la pynlong ïa ki kmie ki kpa jong ngi kiba la 70 snem tam ban shem jingeh ban bam. Ngi la ïathuh ha ki nongtrei jong ka jaka bam, bad ki la sngewsih haduh katta katta, bad ki la ong ban pynkhreh noh da kawei. Ngi la ong ba ngin sa slem, hynrei ki la kyrpad ban ai beit da kawei. Nga sngewkmen ba ki la ai da kawei, la ong ka Lavanya. Ka jingpynslem ïa ka doh blang ka la ïada ïa ka jingim jong ngi, ka la ong. Ka Lavanya ka la sngewnguh ruh ïa ki trai shnong katei ka jaka, namar ka jingbha bad ka jingsbun jong ki. Ka la ïathuh ba ki trai shnong ki la pynpaw ka jingsngewsih halor katei ka jingjia, da kaba ki la khuslai na ka bynta ka lawei jong ka kam jngohkai ha katei ka thaiñ. Kane ka longïing mynta ka dang don ha Srinagar, bad ki la khmih lynti ba kin leit phai sha Kerala ha ka 25 tarik u Ïaïong.